International Cricket Council kala penbana ia ki Tarik barok ban Pynlong ia ka lempung ICC Under 19 Men's Cricket World Cup R1000 riu nadu ka khatsan Tarik u kala lingkon hadu ka riu Tarik u rempang R1000 riu ha Zimbabwe bat Namibia. Kendon barok khat riu teli ki kenhun ki banya khun ha ki South Hawaii teli ki jingel kai. Ha ka ba ia ka jingel kai final la bo ban Pynlong ha ka riu Tarik u rempang ha ka Harare Sports Club. Ha ka singis dang ka India kan ya khun persya ya ka USA, kat ba ka Zimbabwe kan ya khun persya ya ka Scotland, bat ka Tanzania ya ha ka jingel kai baningkong kan ya khun persya ya ka West Indies. Kini ki jingel kai kin salong ha baro sanjaka jongki ari ki basyem ban Pynlong. Teman tapat ngin